Kohimen ko parabi irhau trai Jesus Christ ki jimpule minta kasngi ki kedau hangi ya ka jingkardor jang ka jingim badu Christ Iosngo na ka gospel ba hinyungut ki apostol ki lalait ban tong doka bad barashimi ki la treshito bad pila ban Iosngo syapang bun ki dakishin hangne kadon ka li kadon ka jar kadon ki doka bad kadon upu bad ka doka kabala sang bad kabala penkrai tau jisu kadon ka duria ko himen ko para kat kong ka jimpatai jongki nambatai ka jingto ba koit ki ong kane kalong ka dur ka dar jong ka jingim jongi hakabalang kaling kaba ki apostol ki shong kalong ka balang bad ka duriau kalong ka pertei bad ki dokka kilong ki briu ki wanrung ha ka balang bad ka jar kalong ka dakashin jong ka Jingiatylli wala da don bun tili ki dokka kata ka jar Khlem pat pait ne kasniu kampat jot ne amar ka Jingiatylli ha Jesus Christ ka pelong ya ka jar banne kaju wat lada langyam bun tili ki dokka ka bamut lada rung bun mut ki briuru kane ka jar kanum laban jot namar kata ka jar bala sna bat pelong da ka jingidu Christ na kata ka daw haba ki apostol ki ala ha ki briu kam kumbang Yesno na ki kam jong ki apostol wala da don bun ki ba kangla dia ki banum yalap shu ya ka kubor baba kim shimla sange ben yalap namar ka jingidu Christ kala tanyaki kala tala kala keringyaki ban yalap Khlem sange bad ki yalap ka kerteng jongu Jesus Christ ha ka kerteng jongu Jesus Christ baru ki kosiu ki deben dem bad ha ka kerteng jongu Jesus Christ kadon ke jimpenim ya baro uble ula ai tangkawe ka kerteng naga binta ka pertei minta om don bun dili ki kerteng om don bun dili ki ble tang uwe uble how Jesus Christ naga daga daw ngidi ben ngei sisya ya kaba kabalang ka hikai ngidi ben shania tele telan ya ujisu omde ya kino ki bor kaba habar ya kane ka parte baro kabe kade ban kongu bat yid ya ga sur jongu jisu bat kumgi apostol kila kongu ya ujisu bat ngila ban yosnguru kadba kidangdon ha kaling kabamul kadba kidangdon ha kabalang kumgi dekon kumgi nongtre wat haba ki treshitom baroshimit Khlem seiso Khlem laban kring yano Krimshim lalaban kring ya kino ki doka shaka jar bakila bread namarba kila yai Khlem ka jingshai jongu Christ kaktino ble ka ong kila tre habaro shimit henre Khlem ngat wat ibe idokaro haga jar bad haba ujisu la wan sharinko jonka duriau kabamut haba ujisu ula stang ban sinshar ya ka perte na rinko haba ula hukum na rinko ka perte kala stang ban kongu bad ya ki briu badon ha ka perte kabamut ka duriau kila stang ban rung ha ka nega jar Pakistan ban ya tilino ya ka suru jisu ya ka jingdon jongu jisu ya ka jingshai jongu Christ kala wengno ya ka jingdum kabala tap ya ka perte bat kumjuru ya ka balang ka deben im da ka ba penting shine da ka jingshai ka ba taba na u jisu balami pat ne ki beya kane kalong ga bor
kane kalong ka bor ka ba kring ya ki brio sya ka balang, kane kalong ro ka bor ka ba yada ya ka jar na ka ban jot. Lada ka jar kalong ka Jingiatylli kadang jot kirleng kadena marba kim shimla shashkor ya ujisu ulong unom penimba marwe jong partei. Kadena marba kim shimla ngeit ha ujisu. Bad ban penkalain shushu ya kanega Jingiatylli ujesu tarwa haki apostol ya ka dokka balasang badupu balashet. Kane kalong ka dakashin jong Eucharist bakoi. Kadbang is no tide. Kadbang is no jereng haga jingim jongi. Kadbang is no tolod haga jingim jongi. Haka bangi tre haka balang kabayar. Ujesu kot wearing ibarabon ban pen kadang da ka dokka badupo kenamba nginum ngor haka jing yalap jongi haka jing shakri jongi haka jing tre jongi haka balang bakui kenamba ngila banra bun tiligi dokka haka neka balang naga tagat daw ka kam jongi kambat kot ka kam jongi kalastang ka kam yalap kadang yai beteng but baro mangi iwei ngide ben penkalain naki por daka bor jonga jing don jongu Jesus Christ kenamba nginom pinjot yakajar balonga Jingiatylli how person jongu Christ. Tong induai haganegi Eucharist bakui. Baro mangi ngin sauto shai kadar kai ka jing tawa jongu Jesu naga binda jongi. Bangin dup la ban penkalai shushu yaga jinge jongi. Ngin dup la ban krinye ki veiru shakane ka ling ka balonga balang. Banginde bandon ga jar jonga Jingiatylli but ga jingid hapateng baro ki bangit bangin duai bakan poi kanega Jingiatylli ka ba ujisu labu la mang nagabinda jongi hapo ka jingelam jongu Petrus na marangi yesngo hamallaga jingjia u Petrus ulong u hakamadu kane kalong ka jingkadaw lendi yangi yaka primacy jongu pabakoi haka jingim jongi haka jinge jongi idwai naga binda kanega jingai haka negi Eucharist bakoi jisu ba it karko kardo yangi penslet mai yangi bangin dupla ben yaine haka Jingiatylli bat ka jingid ban tre ben peniar yaka himaja me haka nega parte bangin la ban kring yak buun mut ki mensiam shaka jingid ka jame namar melong unom penim umarwe janga parte Enyaro ya utrai Jesus Christ. Amen.